Hadin ke jing syang perkat besani bha kinong lambah khmat jang ke United Democratic Party Ribol District harungkat kinong lambah khmat jang ki pratri sub circle kila shemya ka rai ban mi no na ka party UDP Ribol District. Habukren chikilat papai khubor uba Lawrence Nongrum ubedeiru General Secretary jang ka party UDP ha ka district bat kumju ah ka nongpo constituency ulai thu ba ka daw ka bala pelong yaki bikin mi no na ka party UDP ka dei na ka daw ba nadu usnem khat khandai spa khandai punyo tat hadu kini kisnem ki bementa haman la ka jing ya kun ya ke election kim ju yo ya u ne ka kertong ki bala ban wan ra ya ka jing job ha ki election MLA. The overall ki members ki ba resign ki don ko masis pa arpongon. Ka reason ka daw balay ka bala pulong ingi bangin resign. PE nadu usnem ka knas pa kanay punyo. Hadu man ta arajar arpoan. Daki arpusan snem ki layan. Andre wat sisinru ka party UDP jungi napo nampo constituency ngim semyo ya WMLA. Hadu man ta hadin benyala ngila pansomnia bah ya kaneka jimut ke jing berkat ke jungi bat ni kerman skam bat nginge ba menta sesini ko magdeni impose katong kadaw bolong ke jing ya rasut jong ka party kongres ladang ikren nadu na central central jong ka kongres adu ha states ka kongres kalalong kayeng ka bahuri ura berkumjuru dagi ikren hapo ki constituency ru ki bon ki nomor syan ki kongres ki ladu ke jing senia ya ki MLA bamenta te ngiyawer lang runa kaliang jungi tang kinong kersan ni PDP sispa arpomun nginam la ban punjob e kong Magdalene andre ngi sungtho siya bang ba ka jing kersan jungi ki sispa arpomun rangkat perki perlok ki jungi ru ngiyawer ki perlok UDP jungi ki bedang sa asidin bakin nyawan kersan lang rangkat bat ki weiru ki parti kum ka NPP ka kongres ki BJP bat ki wei ki parti kin ay lang ka jing kersan ngiyawer lang ki ba jong kanang po konsensi borok away bat ngi sungtho siya namar ba idon ka mansim ban sakri ngi kata daga basay ngi kermensken ba impoy ba siya katang katate along 6% ba ngi daga jikirmen kumno ngi nyele bansim mi ke senjam ba ngin namat ya kane jinja burom hadin sanstem man la kapor te kum kinong yalam ngila ya perkat ngila tai bat ngila perkat saniba ladon kejinga genti kumban riu nya unai ban perkat kumno ngile ba kinong kersan ba haka bakadu kum ki perlok ngilai railang kum ka kenhun ba ngin ay ka jing kersan ya ikong Magdalene es molong kadaw bolong baling ay jing kersan apo kinai kinjat benai ba ngi ilawan approach ngi lawan kendo ngi ngilap ba idon ka mensim ban sakri ya ki pai ba jong kanang po constituency ba kapang ipet ru ya development ngin mla banlen akine south dam balaya ngi usnam arja kapra ngi ma sibun ki jinge namar ba i MLA jungi imdon hakaliang sinsya tek kecik kwa jungi kum ki nong kersan ki ban kersan ni kong Magdalene es molong kalong ba ngibu baik hakmat tang ya development ba ndang ila poi syagatong ngin ay ka jing sakri ka bapatam ya ki parlok jong ki nong soksinong berkadong berkathan jong kanang po konsensi